Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Haleluya. Haleluya. Ka jingpule banyngkong mynne ka sngi ka kren ha ngi ba ngi dei ban pynkhreh ïa lade, ba ngi dei ban tayar ïa lade kum uta u dieng uba don harud wah, ba ki thied jong u ki ngam bad ki suh sha ka wah, bad um khuslai wat lada ki jingeh ki wan, ka nemsniew ka wan, ka jingrkhiang ka wan. Balei? Namar ba ki thied jong u ki kjit ïa kata ka um kaba shngiam na kata ka wah. Nangta ka jingpule kaba ar ka ong ïa ngi ba ma ngi iwei pa iwei ngi dei ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, bad ngi dei ban long ki briew kiba dap da ka jingkyrmen. Namar ba U Trai jong ngi u ïap, hynrei u mih pat. U Trai jong ngi u shah ïa ki jingeh kiba bun, hynrei u la jop ïa ki jingeh baroh. Bad ka jingim jong U Trai ka dei na ka bynta jong ngi ban ïoh ïa kata ka jingsneng jingkraw ba ma ngi ngi dei ban bud ïa u barabor. Haleluya. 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 Khyndiat ngan ïathuh ïa phi shaphang ka jingshem jong nga ha kawei ka sngi katba nga dang don ha kawei ka parish, ngam ïathuh ïa phi haei. Hynrei katba nga dang ïeng shabar, la wan uwei u longkpa uba ong, Phadar, ni sngewsynei ei se ai pisa lem ïa nga. Nga donkam pisa shibun bha. Nga ong, ni ngam lah phi ban ai. Bad shu ai pisa kumta. Kaei te jingshitom jong phi? Ni i lok jong nga Phadar i don ha ICU, la shah phuid, bad sngewbha se sngewsynei lem. Ym dei tang kata, i la pang bun bun snem bha, bad hadien ba i la pang bun snem nga la hap ban die lut na dong sha dong. Nga la hap ban die lut na ka bynta jong i, ki khun ruh ki dang rit. Ngan leh kumno lada ïap ka kmie, ni Phadar, ka jingshem sohsat kat ma nga te. Nga la sdang ban um ka mynsiem khyndiat. Kat kata ka jingshem jingsohsat jong une u longkpa. Nangta mo u bteng u ong, mynshuwa nga don ka kali, mynshuwa nga don ka lum ka wah, hynrei Phadar nga la hap die lut kine baroh. Katno katno ruh ym koit re ine i menkmie jong nga, u ong. Bad kumta nga la sngewsynei, sngewsynei, la sdang ban lung ka mynsiem ban peit ïa une u rangbah uba la jaw mat artat. Bad nangta pat de u dang bteng ban ong, Phadar, ni nai pynslem se, to se ïarap ïa nga, sngewsynei lem se Phadar, nga hap mareh biang te shapoh ICU, namar ba ki khun ruh ki dang rit, nga hap ap hi da lade, nga hap ban mareh hi da lade ban wan pan jingïarap na phi. Bad ka sngewsynei, bad ka pyrkhat artat, ngam don hi shibun ta pisa ruh to. Ym lei lei, nga ong, to shim ne 5000. La sei te pisa katba don ei, la lum lut. Bad la ai u 5000 ta pisa, bad nga ong, ap, ap, ngan leit phong ka sok khyndiat. Ap, ngan leit phong ka sok khyndiat, ngan leit lang, ngan leit duwai. Ngan leit duwai ïa i kurim jong phi, kat kata ka jingshem sohsat, ap. Nga leit phong ka sok, nga wan hiar shapoh. Khun ka mareh, kam don shuh kata ka briew. U dei shynrang, ym don shuh, u la phet. U la phet, u nongthok, u nongshukor, u nongjler. 5000 nga shu ai ei ïa u. U la phet, um don shuh. Nga kylli ïa ki khynnah, shano utu u bah? U la phet, Phadar, u la leit. Nga ong, ka nongthok katu, kam dei re ba pang ka lok jong u, dei ba u pa kwah dih kiad lane u kwah leh aïu aïu, kwah thok, ym lei lei. Ym lei lei. Te hynrei nga ong ïa phi ko hynmen ko para ba ïeit, ha ki jingim jong ngi, wat lada u Jisu u ong suk kiba duk, teng teng kine kiba duk, kine kiba shukor. Kiba duk dei kiba shukor. Jisu u kren mynne ka sngi, u la kren shai kdar bha ha ka jingpule mynne ka sngi na ka gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba, tip shuh kum une u nongthok un sa rkhie hi. Tip shuh kum une u nongthok uba duk kum uta un sa ïoh hi ka bainong jong U Blei. Nga te nga artatien haduh katta katta. Kam lei lei, ha ka jingim phin sa shem, don kiba bha ruh, Bad don kiba sniew ruh. Nga ka jinglong lyngdoh mynta la 35 snem nga ong ïa phi. Nga shem pat kiba bha ruh kiba bun, kiba shitom shisha ruh ki bun, kiba duk shisha ruh ki bun, kiba donkam ïa ka jingïarap jong phi. Ha kawei ka sngi nga la leit ha kawei ka ïing, ha kaba nga la isang sot haduh katta katta ïa kata ka ïing. Ki khun kine san ngut khror roi. Bad nangta pat de ka jingi jakiew jakiew jong kita ki khun kaba la isynei haduh katta katta. Te i don i mei ïeit iba pyrshang ban ïaid ïa ita i khun iba dang rit, iba dang tang 3 bnai. Nga la kylli shaei ka kmie. I mei ïeit i ong, Phadar, ka kmie ka la khlad. Ni Phadar, sang sot ma nga te. Nga ong, u kpa pat shano? Em Phadar, u kpa lei lei u la ïap kham ha shuwa. U kpa u la ïap shuwa, hadien katto katne ka pang sa ka kmie, ïap sa ka kmie, ynda la khlad ka kmie Phadar, kine san ngut ki khun ine lei lei iwei ba dang tang 3 bnai, nga hap ri, hap sumar, hap pynai mynsiem ïa i, bad nga hap ban ïarap ïa i kum ka kmie. Peit ïa kata ka long kmie isynei. Phi leit trei kumno mei ïeit? Em, u don uwei u khun jong nga. Tang ba Phadar um lah re ban shaniah ha uta u khun jong nga ruh. Uta u khun jong nga ruh ba dih kiad. Teng teng u bha mynsiem wan ai pisa, da um bha mynsiem ngi shah jingit Phadar. Ni ka jingsohsat jong nga te Phadar kaba haduh katta katta. Peit ïa ita i longkmie isynei biang ïa i sa shisien. Bad nga ong ïa ita i longkmie, to ym lei lei, phi sa wan kynduh ïa nga teng teng. Wan kynduh teng teng, la ai pisa khyndiat ha kata ka sngi. Te hynrei ko hynmen ko para ba ïeit, kaba nga kwah ban ong ïa phi ka dei kane. Ha kaba ka jingim ngi shem ïa ki nongthok nonglute, ngi shem ïa ki briew kiba duk kiba thok kiba shukor, ngi shem pat ïa ki briew kiba duk shisha namar ba kim don shuh kano kano ka lad ka lynti. Hynrei u Jisu mynne ka sngi um kren re ki nongthok ki nongshukor. Hynrei U Blei mynne ka sngi u kren ïa kine ki briew kiba duk shisha, ïa kine ki briew kiba jynjar shisha, ïa kine ki briew kiba thngan shisha, ïa kine ki briew kiba ïam shisha. Bad u ong ïa ki, wat khuslai khun. Naba kan sa poi ka por ha kaba phin sa ïoh na dong sha dong. Phin sa ïoh ïa ka hima jong U Blei, phin sa ïoh ïa ka jingkdang, phin sa ïoh ïa ka jingkmen, phin sa rkhie ha kawei ka sngi. Bad hangne pat U Blei u kren ruh na ka bynta kito pat kiba riewspah mynta. Ba lada ma ngi ngi don shibun ka spah ka hajar, hynrei ma ngi pat ngim ïarap na ka bynta ka burom jong U Blei, kata ka spah ka hajar kaba ma ngi ngi don kan sa pynïam briew ïa ngi ruh ha kawei ka sngi. Balei? Namar ba ka spah ka hajar kaba U Blei u ai ïa phi kam dei ka jong phi. Wat ong namar ba nga stad nga ïoh ïa ka kam. Wat ong namar ba nga khlaiñ nga ïoh ïa ka kam. Wat ong namar ba nga proh jabieng nga ïoh ïa ka ïing, nga ïoh ïa ka kali, nga ïoh na dong sha dong, em. Ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei ïa phi. Lada U Blei um kyrkhu ïa phi, phin ym lah ban ïoh wat tang khyndiat ruh. Para Khristan ba ïeit, na kata ka daw, lada phi shu shaniah tang ha ka spah la jong, phi shu shaniah tang ha ka bor la jong, nga ong ïa phi kan sa poi ka por kaba ma phi phin sa ïam. Kordit ïa phi kiba riewspah. Kordit ïa phi kiba rkhie sahuh mynta. Naba phin sa sngewsih bad phin sa ïam. Kordit ïa phi haba ki briew kin sa kren pynroh ïa phi. Namar ki kpa jong ki, jong phi ruh ki la leh kumjuh. Te kaei kaba ma ngi ngi dei ban leh? Hynmen para ba ïeit, ngi im ha kane ka pyrthei, ngi dei ban bud ïa ka nuksa jong ka lyer. Ka lyer, Lada ka lyer kaba khuid ka la don hangne, ka lyer kaba pjah ka wan na wei pat ban pyndap ïa kane ka jaka. Kumjuh ruh ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, U Blei u la buh ïa ngi bad baduk bad bariewspah, ban ïa mingle lang, ban ïa im lang kum shipara, bad ban ïa long kawei ha ka jingïeit ka jong u. Na kata ka daw, Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 43, Jisu u ong, kata sien ba phi leh ha iwei na ki para barit jong nga, phi leh ïa nga. Kata sien ba phi leh ei ei ha iwei na ki para barit jong nga, phi leh ïa nga, ngi leh ïa u Jisu. Hapdeng jong ngi sa don kiba duk, kiba thngan, ki rangli, ki juki, ki sem shiliang, ki kup shiliang, ki bym ïoh lad khamtam ha kane ka por ba ki khun ki sdang ban leit skul, wat ban thied baikot ruh, ban thied uniform ruh. Phi pat phim don khun shuh. Phi shu lum ïa ka spah ka hajar jong phi ha ka bank account jong phi, hato phim lah re ban sei khyndiat ban ïarap lem ïa kito ki rangli ki juki kiba don shibun ki khun, ban ïarap ïa ki ba kin leit skul khnang ba ma ki ruh kin long ka lawei jong ka balang? Hynmen para ba ïeit, lada ngi shu grap ïa lade, lada ngi shu buh ha lade, nga ong ïa phi kan sa poi ka por ba phin sa ïam. Mynta ka sngi, ai ba ka ktien ka jong U Blei kan ktah ïa ngi iwei pa iwei. Ai ba ka ktien jong U Blei kan pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Wat nym wan mynta ka sngi tang ban ong nga wan namar ba nga kwah jingkoit. Wat nym wan mynta ka sngi tang namar ba phi ong nga wan namar ba nga kwah ba U Blei un ktah ïa nga. Hooid, ai U Blei un ktah ïa phi, ka dohnud jong phi, ïa ka mynsiem jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ïa ka jingtiplem jong phi, ba ma phi na shisha phi dei ban long ki apostol ha kane ka pyrthei kaba mynta. Ka jinglong apostol kam dei ban bat mic kumba bat ma nga. Tang ma nga lehse nga lah ban bat mynta ka sngi. Kan sa bat lashai lashisngi kam lei lei. Hynrei iwei pa iwei na ngi, ngi lah ban long apostol mar ïa mih na kane ka jingïaseng mynta ka sngi. Mar ïa mih na kane ka duwan mynta ka sngi. Phi leit sha la ka jong ka jaka, ka kyntoit la jong, sha la ka jong ka shnong la jong, phin sa ïohi ki Lazarus kiba bun bha sawdong ka ïing jong phi. Phi kynmaw u Lazarus ba dudi bes. Kumno kato ka jingïathuhkhana ka ïathuh ïa ngi. Uto u briew ba riewspah, u don uto uwei pat uba duk, u Lazarus, ha khmat ka phyllaw ïing jong u. Um ju phah kem pulit ïa u mano mano ba u shong ha khmat ka ïing jong u. Um ju kynjat ïa u ban ong shu me, wat block ïa ka jaka jong nga. Bad um ju leh beiñ hi ïa u, um ju leh tohmet ïa u. U shah ba un shong hangto man la ka sngi, hynrei balei te u leit sha dujok? Balei uta u dibes ba riewspah u leit sha dujok? Kata ka jingkylli jong nga ïa phi, haba um ju phah kem pulit, haba um ju kynjat, haba um ju leh ei ei na kaba sniew na ka bynta une u briew uba duk, u Lazarus. Hynrei phi sngewthuh kumno u ïap? Uta uba duk u poi sha bneng, sha ka sharim jong u Abraham, ong ka Jingthoh Bakhuid. Bad uta uba riewspah u poi sha dujok haduh ba u ong, shah seh Pa Abraham ïa u Lazarus ba un wieh ïa ka kti jong u ha ka um, bad ba un pynjaw lem ha u ryndang jong nga namar nga la tyrkhong haduh wow. Balei? Balei ba u poi shata? Ka daw ba une u riewspah u poi sha dujok ka dei namar ba um ju leh ei ei kein na ka bynta jong u. U long so indifferent. Um ïohi shuh ïa ka jingdonkam jong une uba duk. Um ïohi shuh ïa ka jingdonkam jong une u briew u bym don ei ei, rangli juki bapli, ba shong hapoh kata ka lynti ïaid jong u. U long so indifferent. Um ïohi shuh. Bad um ju leh ei ei. Um ju ong, khie leit shim tu jingbam, ai lem ïa ine i mama. Um ju ong, khie leit shim lem tu kot jot jong nga, ai lem ïa ine i mama. Um ju ong, khie leit khot sa u doktor ban pynai dawai lem, ban tah lem ïa kine ki prom jong ngi. Shim sa katu ka kali kulai jong nga, leit rah shabar sha ki nongai dawai Khasi ba kin pynkhuid lem ïa ka prom jong u, namar u dei ba riewspah, u don ka bor ban leh haduh katta ruh. Wan seh phi mama, wat shong shuh hangto habar, wan shong noh ha sem kali jong nga seh, ka sem kali jong nga ka thylli. Lane ka sem syiar, ka sem blang jong nga ka thylli. Wan shong noh hangto seh, balei phin shong shah khriat hangne? No. Um ju ong. U shu peit beit. Lehbeiñ ruh um lehbeiñ hi, ïarap ruh um ïarap hi. Na kata ka daw u la poi sha dujok. Mynta ka sngi nga kwah ban ong ïa phi baroh iwei pa iwei, ki khun mynsiem jong nga. Ai ba lada U Blei u kyrkhu ïa phi khyndiat kham palat ban ïa kiwei, phi dei ban ïarap ïa ki Lazarus kiba don sawdong ka ïing jong phi. Bun bha ki Lazarus. Nai da pyrkhat ruh, wat mynta ba phi peit ïa nga ruh, ka la rung ha khlieh jong phi ki Lazarus kiba don sawdong ka ïing jong nga. Leit shibit. Leh ei na ka bynta jong phi ba ïoh lap ba tiar, ïoh phi poi sha dujok ha kawei ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Bad ai ba ngin skhem ha ka jingngeit ban shahshkor ïa kaei kaba ngi ïohsngew ha kane ka khyllipmat, ban pynskhem shuh shuh ïa la ka jong ka jingim Khristan, ba nga dei ban leh ei ei na ka bynta jong kita ki Lazarus, namar me dei ma me hi. Kata sien ba phi leh ha iwei na ki para barit jong nga, phi leh ïa nga. Me ong da lade ko Trai. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïa ïeng baroh.